Kari Bhoi Area Welfare Association kan penlong ya ka Jingia Mareh Marathon ka ba khatsau kilometer ka Jingai na Umsning Editorial Hall sha GS Road Umtrau bat penkut ha Umsning Editorial Hall ka banlong ha ka shitarik ujun arhajar arphosau on sedang ha ka por sau baje menstep kane kalong na ka benta ki kenthai bat ki shenrang ki ba khatsau snem shalor ya kane ka marathon la penlong na ka benta Banyala bat ban eye awareness halor ka jingta udrok sia ka imlang salang khamtam ya ki khanna bat ki khun samla kumta lawer ya Baroh ki nong shong shnong jong ka than ri Bhoi ba kinwan shim benta hakane ka marathon ban ya snok tilang banginla ban ya le persha bat ban rat dingkhong ya udroks kandon ka prize na ka benta ki nong jom ba ka song pisa bat ka certificate bat on sa eye certificate sha Baroh ki bala shim benta hakane ka marathon ki bakwa ban shim benta ki dei ban register yalade shua ka arpo pratarik ubnai basan arhajar arpo sau da ka ba shu whatsapp ya ka kerteng ka karta bat ka shnong jongphi hakine ki number bala ai harum tena kaliang ka Rawa ngishim ya ka sinjam ban penlong ya ka marathon shi benta bangin rakhe ya ka International Day of Drug Abuse and Illicit Trafficking ka banlong ha ka shitarik jong ubanai Jun arhajar arpsau hapo umsning te hakani ka sning ni khot ni wer ya ki khna ki baladap khat sau snem bat karta shaneng nadu ki samla ki long kemi long pa ki association ba pher ki seng samla shnong ni khot ni wer phi ba pinya snok ti lang ka jing thu jungi ka long bangin ya snok ti lang ban pen sngo thu ya ka jing ta jong udrok ha ka imlang ka salang jungi ka balawan ra shisha ka jingma ya ki khun ki ti jungi ki bidang rit karta khamtam ki khun samla ki bidang dei banyat kalenti ka bedrom ha ka jing im ka jongki tingi khot ni wer phi Baroh banye shim benta bat kane kan dei betang na ka benta ki ribhoi ka dong ribhoi jungi hi Baroh ka wei ki basim benta ikani ka marathon pen register lupa yaladi dagba pha ka kerteng karta bakisnong ka jongphi ha kini ki whatsapp number haswa ka arpu pratar ini arhajar arpusau ka jingjingai ka long khat sau kilometer ki basim benta ka jaka ban sedang kan dei na umsing taung darbar sadu umtrau parwan penkut pat ha umsning auditorium hall ki nong sim benta ka por ban report ha ka si tarik ujun ka long ha ka por sau biji men step kandon ro arteli ki kategori na ka benta ki kenthai bat ki senrang kata ka long khat sau snem shaneng ki nong job kin yo e ka cash prize rengkat ki certificate bat kumju ru ki basim benta kin yo e ka certificate kubesibun